Kanega dega nalarinews. Idon ban walan sapi, eki kato kanigi kubor badon kam, jonga tayo. Ka Southwest Khasi District Cricket Association, kum shibenta ban gantiu shushu eka Jinghikai cricket, hapo jonga district, Hanin ka sisat jan ka arpulai tarik kalahiar cha Ranikor ban Pynlong ya ka coaching camp ban ai Jinghikai ban jit ya ki kena kan thei bat chinrang ki bakan sai ka nega than na ka banta ka inter district ka ban sa longshen hau banai ban wan ha ka nega coaching camp ka bala Pynlong hamadan noli kata Ranikor lawan ban ishim banta shidrhem da ki samla kan thei bat chinrang haringkat ka jingya don lang ki nong yalam ka association nadu ba bante bowling do president ba bakhan bo nongsi secretary ba prangkupar khasi imyong vice president ba salbest thongni menteri jong snong Ranikor ba aiborlang lingdo joint secretary jong association ba overjoy kongribel dalis imli kilayadon ban yaraplang hagati camp. Height from the ball, you are in this position, just simply do like this. Hide your knee and collect the ball here. Launch the ball, eye on the ball. That's good. Name. Speed accept. Nakaliang jonga president yung Southwest Khasi District Cricket Association. Kapan pau ko jing so comment hadu kata-kata bakum ka association ngi one ban yu kjak ningkong ha kani ka ski mamenta ha kani ka snong hang ni ha noli kata kabadon ha Ranikor bat ngiu I kata ka mensim it Jinghikai ka mensim it cricket jong ini nong song snong hang ni kata kadai ka jing comment ka ba crowingi nadu ki khna ki barit ki babun ki ba shimenta ha ne ka kam tu ni Pynlong menta ka sngi ki kan theiru ki don te nakaling ka association ni I bakadon ka jingkermen ba na ka ni ka dong ka than kin mi shibun ki riu don sap ka Jinghikai cricket hadin bakum ka association ngira don ka jingtip ba kinsa don ka tournament ban sa Pynlong da ka Jinghikai cricket association ka baki ong ka inter district te nagalyang jongi kum ka association ngishim mi ka ni ka sinjam bangin let hagi dong ki than jong ka district hagi kendong kan shot jong ka district nang bangin yo ki player kinong ile kai ki bakan sai bat la kumnu ru ngi kwa baka tim ka jongi menta ka kanti hadin bangil ay tre shi tom kumne kan long ka tim ka baklan hagi kategori ba pher bat ka association hibrok away maidon lang hangni nakat kinong kitkam adu president secretary bat hakane kapor ba ni wan ban yuk kejat hakane jaka kadai kesin ben kong ngi te handrai
ngi kamdai ka jingkut re ka jing sedang jungi banwan biang sa sisen hakane ka jaka ban yu ya ka jinglong aktif jongki khna hangne hakam elekai cricket ban nakleng jungi ngin dang wan shushu ban Pynlong program ba fer bat ngi kwa ba khamta mini ki jaka kendong kin mi ki khun sama contention rang ki ban shimenta ban mi ki player ki batbet nakne ki ban sap ban talent ka ba ublei ula ai yaki kasap ya ka ba ka cricket action trong ka Southwest Kasil district ka wan ban Pynlong kum kani ka kam tinga sngo ban ai khuble ya kani ka action ba kala wan na benta ka ni ka dong ka than chungi hai menshua ki khna jongi ki long ki bit ba ha ki kam yele kai cricket but kashla shukut no tang ha ka jing start jongki haying but hashnong but kim poisa te nga yo ya kita ki ai kat no sngusen na benta jongki na bar re ngam la ban le na bar ngim don kataka kalat kalenti yaki banyalam sa kumsa district sa state level menta ka kenti ba ka cricket action ka wan ban Pynlong kum kani ka kam na benta ki khna samla jongi ngada sngo comment ban nga yo ba nang ni sakman kanlong ka jing mentoi na benta ka jing em jongki bat kanlong kalawai na benta jing em jongki bat ka jing le kai jongki nga ka ki compare bat ya ki khna ki bedon ha kinu ki ha kini ki dong ki than chumi